Bentang ini pe ya kiri na deu ba Europe ki badon jingkerman bani rong lupa syaka World Cup arajar arpen riu. Hagan ga World Cup arajar arpen riu ki don hadu kan riu teli kiri na deu ba Europe ki bayo bani shimbenta syaka ga tournament ba jong ga jingle kai football. Bad na kini ki kan riu teli kari England kade kari ka banengkong na deu ba Europe kabalayo ban rong lupa syaka World Cup arajar arpen riu. Haga baga bad ya ga kerdan ka banengkong naga grup ke bad kayo khur khat pra point nakin riu teli ki jingle kai bad ka tam hadu nyau point ya ka Albania ka badon ha ka kerdan ka baar te mentang ini pe ki wei pat kiri ki badon jingerman bad yorung lupa sya ka World Cup arhajar arpen riu ka Switzerland ka beliau benrung World Cup hadu khat arsen ka don jingerman biang bani yorung sya ka World Cup ha ka sen ka khat lai namar ka don kam satang season job nagi arteli ki jingle kai ki badang sa ki jongka ka France ka beri kari ka basyarem ha ka final ha ka World Cup baladep bar ka deru kari ka beliau benra arsen ya ka nam ladu jong ka FIFA World Cup ka dei ka wei kari na deu ba Europe ka badon jingerman bani orung lupa sya ka World Cup arajar arpen riu Henry ka France ka hapat bani ukur sau point na ki arteli ki jingle kai ki badang sa ki jongka namar ka tam tang lai point ya ka Ukraine ka badon ha ka kerdan ka baar na ka grup D ka Spain ka beri ka ladu jong snam arhajar shipheu ka don jingerman biang bani orung sya ka World Cup arajar arpen riu namar ka don kam satang season job nagi arteli ki jingle kai ki badang sa ki jongka ka Netherlands ka beri ka ri ka bala poi final hadu laisen Henry ka klempa di ora ya ka nam ladu ka dei ka wei ka ri ka badon jingerman bani orung biang sya ka FIFA World Cup namar ka don kam satang season job nagi arteli ki jingle kai ki badang sa jongka ka Norway ka badai ka Rijong Halan ka beliau benrung World Cup laisen bad ka World Cup ka bakhadu bakalayo bani shimbenta ka dei ka World Cup jong snam khat kendai spa kendai phupra bad hagan ka World Cup arajar arpen riu ka Norway ka la biang bani rung World Cup namar ka don kam satang season job nagi arteli ki jingle kai ki badang sa ki jongka ka Croatia ka badai ka ri ka balai poi final house nam arajar khat pra kadai kari ka badon jingkerman bani rung lupa sya ka World Cup arajar arpen riu na deu ba Europe ha ka ba ka don kam satang season job na ki arteli ki jingle kai ki badang sa ki jongka kari Portugal wala ka don urang ile kai beken sai Henry ka klempat yora ya ka nam ladu jong ka FIFA World Cup kaliyo banra ya ka nam ka walai house nam kat kendai spa nriu pheu nriu bad ka kerdan ka basau kaliyo banra house nam arhajar nriu bad kari Portugal kadai ka wei kari ka badan jingkerman bani orung sya ka World Cup arajar arpen riu na deu ba Europe haga ba ka don kam satang ar point nagi arteli ki jingle kai ki badang sa